Lệ xe ga day ga sin ga baning kong ha ga jing pau per thai bawat ha ki kam yele kai ru kala rung ga jing sngo pher jai ben reu ne sngo pher than kabakum kine gi jai jing sngo ne nyopo ngempat jo kham yo sngo kham tam ha ga jing le kai football hapo kari India kat kum na ki khubor la yethu ba wei usamla khasi upa kerteng u ai bandoling urang yele kai defender na Kerala Blaster ula sha kren ben ha Ryan Williams urang yele kai ka Bengaluru Hakaba une urang ilekai ka Bengaluru ulale berpen pau daki kam ke bapenia per nyopo ne ibeng persya ya une urang ilekai ka Kerala Blaster kat kum na ki khobor ka Kerala Blaster kala ujo da ka komplain persya ya Ryan Williams urang ilekai na ka Bengaluru shagi bor badai khmi kabagane ka club kala pen pau ru ga jing sokhia bandan kum kine ki jingjia ha kalampung ilekai ISL Kane ga jing sha ale kumne ha urang ilekai ga Bengaluru kadai ru ha ka por bastang ga jing ilekai ISL kabla long ha sorba kuchi men ha ka si pale jong katayo kane ga jing jia kala jiaru ha ka minute ka baprapuar hapring ga jing ye khun bala penlong ha ka Jawaharlal Nehru hapring ka Kerala Blaster bat ka Bengaluru ha ka janmet jong ka singi pale lengba kane ga video ka plus sapriang ba ha ki social media la ui ba ai ban bat urayan kila ya sanga markeliang da ka shadam bat urayan su bala le men le set khmot ha ba kren ne pen pau ya ga jing ibeng ne nyopo ka bamla satya ban priang ha kane ga jing ilekai ka jing job kala le ka Kerala Blaster